ya tulong kubur na syari parang kalaya tu baus im jonggarwai kesiau bad unong penki singkai bat betam hasla pertai kata Michael Jackson bam kwai hadwar ublei udon kajing terang ban im kumba shispa sanpo snem Michael Jackson ulatung kumba khat ngut ki doktor hapo yeng la jong kiban sumar ya u ban pet penya ya ka kot ka kya jong u nadu unyu khuli haduh ki tersim kechat Kijingbam kabawbam baro kihab banle check up shua bat pharu banle test ha laboratory shua ban aibam yau nangta Michael Jackson u dangbu shushu hadu khatsan ngut kibriu kipan pet penya ya kalan kilan met jongu kajingthia jongu kidon ya kikor machine kiban penyat bet ya kajingdon pat jinglong jingman jongkal air khut Nangta uladep yakut luparu yakibriu kibalong kloy ban ai kilyang yakit khatpet jongki hakanu kanu kapor ba udon kam kerki pat yakini gibriu Michael Jackson ushim jingkit kle hi nadong shadong Michael Jackson ubapli udon kathong ban im kumbashispa sanposnem Henry Pause kala pulom lut khat namar hak arp santarik ubunai bahnriu usnem arhajar khandai tang hakarta basan pusnem uklong snam jong u umtre kamshu pat kita ki khat arngut ki doktor kimla panthau perthei e ru em watla kalaton kajinge trelang kita kista doktor kibana Los Angeles pat California ru klemla satya pat penne ya kamensim jong u Michael Jackson ubreu ubom jule ke klem da shim jengut na ki doktor la kumpa arp sansnem klem la ban poi shakathong ba un im hadu shispa san posnem hakas ngitep ya Michael Jackson la pen ipet ba hatibi pat kiladon kumba ar point san million kibreu kipapet pat kladeiru ka jengpen ipet ba ka bacrong tam ha po tibi laya thuru ba hakas ngiyap jong Michael Jackson ki Wikipedia, Twitter, Facebook ki klemtrei kamshu hakaba million kibriu ki labun bawat ya Michael Jackson tangna ka Google